hak ni ko por long ngami hak ni ko video mah te flash bun te hak ni ko por ngami na ka banta uwe u khao mah uwe u khao ba mi apo FB utau di u khao ba siap utau di u strong well ni from well ni ngam kan ma bahara ka jajong hak ba uyeng ban kan tho ye kin thei ki khna tang ba ki dei kin thei ki ba hapo yu uyeng da kania mat kan tho ban kenno yaki hakata karukom te ngakwa ba usram well un pensyai bakat nongut na kita ki balik hakata ke meeting ki badai ka tanga jong ka ba ula elai san sieng le se unwan ba ar mo no Solomon ro ngam la bantim te kum uni ujat briu uba khala jat kelas ni nga kami jong uba babam daga mde babam daga jaru ubanut ban kan tho ya ki pat lang ka pesan ki kin thai ki khna ki khlung ma ubanut ban lek kren te la dam de ka tanga jong la da barok ki balik meeting ki kin thai la da kim de ki tanga jong tu yan un batai start udan ha yu ban batai start ula ban korbar tang ya ka jing ka sem jong umi ha media na mar ba usmobit smobiang na yeng na sem jong ni ki khon ki ti jong ngam ngai de bo udan khon gum tu briu ru de lem ki te ngani khobor ngakwa bakan her show tu ustrom well namar udai ubri ubalangki haba melengki perkhat bahaya ka jinglong jing im jong me ka kur ka jat jong me ya ka ba men snau thu ya ka ba men snau thu lada ka kanthai baro ka phet lok kum ni yo anda ka kur le jong me ka ulok jong ka thom snat ro yang khli jong ka un yat snan un le snan kum ba le ma me khnang ba ka parthai baro khoj kan tip bat kan yo i meju perkhat ayu ka dami orang ba men wan kren khna khlung hapo ki social media lada dai ubriu ubas ngau thu kat da orang ba briu le ran ban kren gum kitu kitin yo pia be yo pia song tanat ya ka jing post jong namar ba uni ubriu ro ba khada banai ka kmi jong ro ba khada banai Henry let's say hapo mobile phila bani I ya ka dur jong ba udai ushen rang ba udai rang ba let's say phila hi yo I seperti ti ba udai hijraru kum unu jat briu badan ya ka jabing siar ta kan kwa ba kan ni video kan poi sha ugan ladangan yo lelai kan khambha mar khmat yang bangan keren yo ka khambha mar khmat bangan keren yo namar bangan ong uru rang ba rang ile ran briu pi kum ha kan ni gejela ban mi kum tu jat rang ba ubak khala jat ubak khala jinglong ubam isen ai ya ki khon ki ti ya ki kur gi ja jang hang ne gin bangi singu tho ba unu ubriu umla ban ong ba ma un singu ba ka don kata ka chi jat ban riu si yeng chi sama hanrai uni pada ulami isnan do khala jing long ubam kha biang banai ka kbe jang sikat ne udon ka jing sikat ne udon ka jabing sikat ne kat isbo khau udon ka jabing briu lada yo arat dam dan tang pli ka social media ba unthan ya la ka jang ka jingbe da pa social media ru ngan tharai un jin layak no aku mujo tu jaj briu ngat tharai ba kum uni ustrom velam udai bet ubriu ubakusbi uba da ka tanga sudah jong hang ni apa me klaya udai uba number 1 tam palat mu ben yo Solomon ru lada bataya ka tanga bataya ka kur ki jat ki we hatu udon hak sa utip sa ya ka daw jong ki watu batai start srombel namar ngi klem panjar na me unu kan thairu ka klem panjar ta ka daw shwa men mi men kren hamidia ni men kren ai ni ro dakan mau ba watu mi kum taw rang ba me mi memi hamidia kum taw hijrau ba po na ibat po tambaro memleran ai kum kitu ki post ro bana dai manga ko mame ha chaka banga be jong bangam tre tang sna FB ru la kashen ram ko chai yu kum ka tu ka ba imat ya la dir watang ban phong patlun no thrai unju phong thrai na mar ba ulong ubri ubabet kini ong kum no pa ba hanri banda ong than pat ban thau ya ga jingduna jong uro ha ba udai ubabet kum no pat akstar jabing nai pemleran ai put ha jabo karu jabo kasnobit snobiang na yang kami menta tadang ai hiru pong juti la syai tu tang sipar plastik lembom sabtu put watu keran ak batai stat le
namar member bab saja meme kinte baro ni man korbar ma isno pro bale mem kran ni kita ki bashur dia me bale mem kran ni kita ki bashur bale mi wan kan don taw yu ki kinte ngaru ngale ja ka meeting ngaru ngale ja ka meeting ngam shal men kan thong no hok aru po chaj ka dur kum kan long sneng bam le an bru ai tang ban kren karan karem khendan ka buram ka akor khendan ka rupa chaj marat phami nang ta phabam nang ta phaben nang tai ya kata hi ka bru khem akor katar phaong hana ba phade urang ba phamle ran ai dah start ukhnari balik kelas 4 banyo buru balat mi oli yo su khnat bara produk kaj marat ada pensutenan te balik pensus ngap halade balik peman tho iki we dan tap how to kti jong ne da don ha jong kadi asnan nga de hoj le da perkhat hole po social media nga em ngam juma bi gini gibri ki bala ka do kti nang kong swa em hok ngam juma bi no ru phila ka do kti nang kong swa ngan suk e ban pen khanyi ti do jong phi ban ya kawang le mark mat bangam ju sali re banong marketing le bangam ju thach sendan hi haba mi apo social media mi sele akor burom haba klem tip ya ka burom ka akor das suang baki de ki kur gi jat jong mai ki babhai mat kim yo ir ban dai kum ngal akat tem nya sa khut hapan khanangan set karu po jat phut pan ja burom nya ga yang ga set me kur ka jat kum ma me usniang klau me wan mi sepo thendo makan danang le ba memi seperti kumukla memi seperti kumukla tang ba hayeng jong mem tip melong ayu ya me dai ban tang tu hijra ap ndai la ni tip shano karo po tet phut haro ja ba